Nakabenta ki khobor ke baman kasngi subscribe yo Antor News. Ya ka perthai ber ko wai mde ta ya chuang na ta ya ka state jongi Nakaliang ukhubor Antor News channel kalayo banya kren badlaya thu baka jingtmu jong u banya khun ya ke election kadai na mar ki nong ya lambarim kim dei ki bashakri ya ki paiba henry ki dei ki ba perkhat tang ya kamalade laya thu manuel batwar utei usamla rangba uladon ka jingmut nandu ka jinglong khanna banlong ki nong no senyang ya ke imlang salang shushu ru ulaya thu ba ulawan lupa nakaliang kaying kasem kaseng sain perthai hakaba ukpa jong u ru udei umla Parliamentary barim ka sarkar Congress uba Obstar Kharbuli bam kwai hadwar ublei na malki nong thamai constituency uba Manuel Badwar ulaya thuru ba kamdon jingmut banya khun election lada omla manyai sha lang bat upai ba katkum ka jingdon kam ka badawa de ki pai ba ka constituency mentang inas ngap ya ka jingkren jong kartong jong ka is Shillong constituency kidai ki youth ni hi ki bawan ra ki changes ki ba he tam ha perthai na kimla banong ba kidai ki veteran ma namarba technology itself effect from companies like Apple, IBM entah pa effect organizations or country banong kum Nelson Mandela ru menswa yang South Africa ndai bu sedang ban trekam na matai ki ba du la he kadai na du bu dang rit hiu la ya ki ya ketua apa tai movement ni kai berokhat even pet country the world over hi kang along bahag ta and especially hakani ka kenti mentale ka por mentale berpicu ong no lada kim lead ki youth temano gen ban lead namarba ka technology ru ka change man la ka por ndai penisupai fi menswa khatsan sen menswa ngitang ka mobile phone berpicu ong no kita screen phone ng empat penon kam ngidam penon kam di telefon ni berpicu ong le ban le video call ban le WhatsApp di tempat dan Pendapet tangki teknologi mensua ki kali ki eru ki elektrika sekembat don kitu ki teknologi ki la change no kata ka opportunity na ka play no ka jingkhang mensua no ba tu ka jingya pet ki members jong ka party mo ja haba ki pet kitu nga ngaju ong bahai hi baro khat wat hapo party mentaru na syudong nga ba ki lada ki pet ki bri ki berim lada ki pet ki bri ki kwa bandan nang bangi kamdei ki jingdu nong jingi te Namarkum ke parti lay teng asmo bakanang baha penban along kumba kli biang penban along kumba pen fresh penban ya ka outlook jong ke parti kelada ke pen fresh kumtu lay dan se iba presiden jingi ba Vincent Pala ilong ibri ba syampang ba basutu bahi kata tema iru dan ketu bajing kwahi na du mesim lese ban wan ya lamno ita ki kena ki bakam temai ban wan ya lamno ita ki kena ki bakam Sempang banyak lamno kita kena kibaham lesi kibadan sisa kata kejing terang menteri bahagian ya ri jungi mo ya jaj benriu jungi de hang tahi kan suki ngi sutu bahi be don wa pelat bengin wan mengi kunta de belai mengiru ngin ya semdien belai mengiru ngin ya tien tinggi om be ya mine ya di hi sakman in ya long di hi kum ni ser kat ba pi om pi de kumta ken kini ke kongres menta kam dai de parti kebetulan Namarba pindapat yu pat bahi berber udang ya iek pelat hi ke kongres bat menu bamla fi ban iek ke kongres balai fi mde ban iek ke kongres nama ke kongres kal ale bun ba te ki kam ki jam ban ong ban ya ka roi ke par ban oi ke jing ba ki jat ban riu le kham tam mo nadu ke pot Indira Gandhi ngasik nek hate baka Indira Gandhi de ke ke ri ke basit su ong no basit question bhai ke status quo de ha ka pol jong Indira Gandhi bangin sayo yang ni ka statehood jongi de ha kapol jongki hi bangin sayo ki babha ken kham tamba lesi bak ka jinglong tenrai jongi kan sa pet ken de ha tu kapol hi ken sayo ta state ba lesi hadu mentaru nidangdan sa tu protection banong bende ha sarkar mentapi kum sarkar BJP am tharai fingin poison ni lesi ka ta ban ken ha kini ka clip bat mentali ngilasang sa kada rasmisu badong ketin khasila jong lu balado ne de ne kitu kin ki leader mang mesu omno ki bala arab sikat dei te fi namta ka snong jungi pa mata ka jaj bende jungi te kum kitu ki jaj bre hoba ki arab ka tu ki snong te balai mangi ki khna ngin ya lat te balai mangi khna ngin ong ba kata kongres parti ka tulot balai kin ong gi bre hana ba kata kongres parti ka dei sinking ship ngam nget nya ba ka parti ka dei kum ka lieng ne ka dei kum ka physical structure